Shubor na Khlem jong Nongtrei Hima. Hadian baka KSU Narpo Circle Klayo Jingbit baka don gajing Khlong mau bean hawa Malidor deki Khar Assam kebede hapo upod usam jong kajala Meghalaya kumta nakaliang kasing hagajing alam u President uba Fanuel Tongper bat General Secretary Yuni Moksor ringkat bat gidkhot marmar kira le ihar jurib Hedin kasngi ka arpu sauterik rempang arjar arpunrio bat karalap shisha daladi kini gajing Khlong mau bean deki Khar Assam ki badan deki spangut ki baperan kamru deki po shilom bat penkit deki pautrok syasam ke bapenjat shikat de kamariang bat deka wa Malidor kumta ka seng kala pensange bat be Krad sendon deki pau tadi ki trok bat ki Nongtrei ki badai na Assam haba tokit benya yakini ki Nongtrei ki badan hangta manu bapenyat bat ai bor ki ban Khlong neti yakini ki mau hawa Malidor kide thu ekekerteng kum ulisu terang ubadai Karbi basyong basa hasnong Malidor Meghalaya haba ekran beruti Karbi ling baka phone ulaong ba umdan hasnong bat haba lakli u la uyo Jingbit bat yo environment clearance nang no ban Khlong mau bean ulaong ba shim la don kinu ki kot kisla kum ka permission ne clearance na kanu ke department kum ta ka seng kala phai u ban sange ekni ka kam bat mahamru la da kadang teng ka seng kam ban se ban ne ka bating e haga jiakran shu la sngu thu ba udan ka jiya dei bat ki breu jong katnat forest ki badai khmi ya ka tu ka jaka shu ka seng ka lingo menta la lai banai kan thi kani ka kam bean kala yat kat kum ka jingtip haba tokit hendai ki Nongtrei forest ka badan habit office hasnong ratachara bat ranger office ha umkyang kimyo i kani ka kam bean ka bahap hapo ka jingkhmi jongki halor kani ka seng ka subajur bakala bandan ka jingadon ktilang ki breu jong hite kitanat forest bat uni Karbi ubapanyat ya kani ka kam Khlong mau bean hagabai kalyang ka seng ka banyaw ya kani ka jing Khlong mau bean ka blakta shikat de ya ka mariang ya ka wa Malidor ki badan ki do wa khamtam kan kata ya upod usam jong ka jila namar ka wa Malidor kalong kum ka badan ha upod hapdeng ka jila Assam bat Meghalaya namar lingba kani ka jing Khlong mau bean ka wa Malidor ka bahe hakipor liur kan sakentur pot shu shaka phang jong ka jila haba penkut ka seng kala dawa yaki bor badi khmi na ka GHADC bat na ka State Forest and Environment Department bat kum juru na ka Board District bantuklar mardor kat kum kaan yaki badan keti halor kini ka kam to hang ne ngiwan kum ke sunar ku circle hani spot gilawan hang ni ka sunai cara Malidor river ka bahap apa ke area jong ka sunong ka Malidor jong ka Meghalaya ko kupsam jong ka Meghalaya marman nin man cisngi la yo kata komplain na trash nong ki basa marjan marpa nang ne ki ang kadon kata jing yang mau bean hani hawa Malidor ka basa ke du kata ta ka ba kila ban kit hadu dagi spa trok cisngi dah habang iwat jingti habang iwat nya na keleng ngitip ba kane ka jing le jing ki jing Khlong mau bean jong ki kalong ka bang ka bean markim sem la don kata environment clearance hakono hono department ka badai ban ai kata clearance bat anda ngilawan hani ngila isya da hikmat ngila saki isya da hikmat ngila ka kawa kala jot ni kawa Malidor ka ba syat ka ba syat ajing mentoy ki paiba yaki briu ba ai umai wa kala syapan julor da gede jing sa ti Khlong mau bean da jing don ki jong manu re banu ki badon hakni ceka bat badon ru hakanu kunu ke department ke bagi don ba dipik ni te ngina kalian ka su ini ngibu ki persak jur bat ngin ru sakabor ki bahalor ban ai ki komplain kala kadi laha lamanu ki bala ai kata ka parmi kata ka environment clearance ni kata ka bor ki ni ki Nong Khlong mau namar hang ni la don dak spamut ki labor ba keju dagi peutli ki trok kit ki mau te ngina kalian ka seng ibu jing persak jur namar ngitip ba kani gede ke ceka bahap pura hapok ka jela Meghalaya jeng ni ba hakni ke ceka ngitip ru bakala dei ru ke ceka jong district nusil ke ba ka district nusil kal ju ai ru ikiti land holding ka kini ki rusmet ke ceka rusmet te ngi perem jur ya kini jing lek ni ki riusim kabu ban mentoy simet Khlem dayat ka tung kaan dan nak yang kesu ngi sabu ya jing complain sagi bahalor wat saju jong GC wat saju jong UDFO wat saju ya mining geology department ru ngila bandit saka bahalor ada kini ke jikam bean jeki hang ne Nongtrei kam ngin salek di batang bat ngin salek ru ngin sawat ru ta ru bat ngila tip ru mano ki badang keti hang ne lada ka syak kam ngi man panpau kerting jong kita ngila